kine ki sngi bad ki taïew kiba la dep, ngi ki nongshong shnong jong ka Meghalaya ngi ïohi ba kine ki nongmihkhmat jong ngi bad kine ki politician ki ïa ryngkoh na kawei ka party sha kawei bad ki ai ki daw ki laiphew jait balei ba ki leh ïa kane. Bad ki ong hana ba ka dei na ka bynta ka bha ka miat jong nga jong phi. Hynrei ngi tip pleng pleng ba kine baroh ki dei tang ban ïoh ïa lade kiei kiei. Ka dei ka jingkhwan myntoi shimet hi. Bad ngi ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban lehraiñ, ngim dei ban rieh, bad ngi dei ban ong ïa kane ba ngi sngewthuh pleng pleng balei ba kine kiei kiei ki wan jia. Sa kawei ruh nga kwah ban ong ba ki briew ki bym don ka nongrim kaba skhem, mo, ki bym don kita ki principles bad kiba ju mlien ban leh ïa kine ki kam. Haba ki shah kylli balei ki leh kumne, kim don ei ei shuh ban ong, tang ba ban ong no comment. Namar haba phim don hi ka nongrim, phim lah ban kren shai sha ki paidbah bad phim lah ban pynsngewthuh ïa ka jingshisha. Namar kam don ka jingshisha na bynta ka bha ka miat jong nga jong phi. Sa kawei ruh ngi ïohi mynta ba bun kine ki nongmihkhmat jong ngi ki ïa kren haduh hana shaphang kata ka jingkhaïi be-aiñ ïa u dewïong. Bun na ngi da ki phew snem mynta ngi kren shi kren ïa kane bad ngi ong ba kane ka jingleh be-aiñ ym tang ba ka long noh ka jingknieh ka jingtuh ïa ka spah ka phew jong ngi kaba ngi lah ban pyndonkam, hynrei na bynta ka koit ka khiah, ka pule puthi, ban shna ki surok, ban pynmih ki kam ki jam ïa ki samla. Baroh kine ki snem ki sngap jak. Wat kito kiba kyrshan ïa ka sorkar ruh ki sngap jak. Namar bun na ki ki don bynta lang ha kane ka jingkhaïi be-aiñ ïa u dewïong. Bad mynta pat de ki ïaleh mynleh ban kren shaphang u dewïong. Balei? Sa kawei, namar ba ki sngew ba kane ka jingkren kan wan lam jingmyntoi ïa ki na kaba pynkulmar jingmut ïa u paidbah, khnang ba phin sngew ba ki dei kita ki angel ba ki ruh ki kren pyrshah ïa ki kam bymman. Bad ïa kane ka jingkhaïi dewïong be-aiñ lei lei ngan ong ïa phi, kam dei tang ba la shah knieh noh ka spah ka phew jong ka jylla jong ngi, hynrei ka la wan lam ruh ïa kata ka jinglong be-aiñ ka imlang sahlang hi baroh kawei. Ka jingthok, ka jingshukor, ka pynwanlam ruh ïa ka jingshong syier bad ïa ki jingïashoh ïadat, kata ka criminality kaba la i shyrkhei. Ba na bynta ki paidbah ngi leh kine kiei kiei. Tang dang shen ruh la don ka jingïap ha kito ki krem dewïong. Hynrei ki sngap main main, ki thok pleng pleng. Ka lah ban long ba mynta ki dei ki khun, ki kmie, ki kpa, ki para, ki hynmen jong kiwei ki briew. Hynrei lashai lashisngi ki lah ban dei ba kane ka jingïap ka wan ha ïing jong nga jong phi. Bad markata ngi dei ban kren beit kumba ka long, bad ngi dei ban kdew kti beit sha kito kiba leh ïa kine ki kam bymman. Sa kawei ruh, sa shisien ki kynnoh ïa ki paidbah ïa kane ka jingryngkoh party. Ki ong hana ngi leh na bynta ki paidbah, na bynta ki constituents jong ngi. Namar ba phew snem mynta ngi shong sha ka opposition, bad haba don sha ka opposition ngim lah ban leh ei ei. Kane ruh ka dei ka jingthok ka jingshukor. Lada phi dei shisha nongmihkhmat, lada phi don sha ka opposition ne ka ruling, phi lah ban trei ka kam kaba ngi lah bynta ha phi. Phi lah ban pynïoh ïa ngi ki hok kiba dei hok lada phi kren ïa ka jingshisha. Tang ha kine ki por ba ïoh ïa ka COVID relief ruh, tang iwei ruh i nongmihkhmat i khlem kren na bynta jong nga jong phi ban pynïoh ïa ngi ïa katu ka bhah kaba la buh ka sorkar ïa ngi. Katu ka dei ka kamram jong ki, lada ki don sha liang pyrshah ne sha liang ruling, ki lah ban kren shaphang kata. Ki lah ban kren shaphang ki PHC, ki CHC, ki bym biang, ki bym bit. Hynrei em. Kane baroh mynta ka jingpyrshang ban ïa kynthih, ban ïa ryngkoh, ban ïa leit shano ba don ka bor, kam dei na bynta jong nga jong phi. Ka dei na bynta ban wanlam ïa ka spah ka phew bad ïa ka bor sha lade. Bad ngi ki nongshong shnong ngim dei ban pdiang shuh kane ka rukom long ka synshar khadar ha Meghalaya kumne. Bad ngim dei ruh ban sngewduh jingkyrmen ban ong ba ngim lah leh ei ei shuh, ka la synshar ka spah ka phew ka pisa, ngi lah. Bad ban shu ïeh noh ban ong ba ngim lah leh ei ei, ngim lah da lei lei ruh ban leh kumta. Namar ba shaei ka lawei lada ngi give up. Sa kawei ruh bun sien ngi hikai ïa la ki khun. Ngi ong wat ju thok, wat ju shukor, wat ju tuh. Ïa ki ngi ai, ngi pynsaja, mo, bapli lada ki thok ki shukor. Bad ngi hikai ïa ki ba kim dei ban im kumta. Hynrei hangne pat de, ïa kine kiba dei kita ki nongmihkhmat jong ngi, ngin sngap beit, ngin shah beit ba kin long kumne? Em. Bad ngi lah ban khlieh kata ka lawei kaba thymmai. Ngim dei ban pdiang ïa kito kiba shu pynthame ban ong ba kam pher, ngin ïa kylliang jersey football. ki kylliang jersey na bynta lade. Kane ka dei ka match fixing, bad ka making, bad ka self goal. Bad ngi dei ban kynmaw ïa kata. Bad ma nga bad phi paidbah ngi lah ban wanlam ïa kata ka jingsynshar khadar kaba khuid, kaba thymmai hangne ha jylla jong ngi. Bad lada ngi trei lang ngi lah ban wanlam kata ka jingkyrmen, bad ha kane ka jingkyrmen ngin wanlam ka lawei kaba thymmai.